Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hakasin ka beningkong kasamla Priska Pinggroup kan sami khmat ya ka jilla Meghalaya ha ka lumpung ya lekai second Khelo India Para Games kaban salong hanong ba New Delhi naduk ka arpau trik leber aja apusan haduk ka arpanyau trik leber aja apusan na kalian jong ka Meghalaya State Para Olympics Association hapok ka jingalam jong samla shai bolang lingdo mau plang kala kitbok kitruang ya ka samla Priska Pinggroup shwa bakan le yashimenta nang bakan dupla ban wanra ya ka nam ka burom sha ka jilla Meghalaya. Hakani sengi ka samla Priska bagi dekat ka Meghalaya State Para Olympics Association kila lej ban pan jingker kuker do nau sembut meter nombak ka jella uba prestun pensong. Ayok puan kendu i seprestun kalau ngepasu tenat aduk kata-kata ba nakalian kajong i nakalian government kepala kersan ratba nakamta i Priska Pinggroup i benyok benyak kai ka second Para Games Khelo India kabanlong hakanong ba Delhi. Nah kalian kejonga, kalian kenuhun kejongi ke Meghalaya State Para Olympic. Ngidap association ngidap dah kajing kemen ke bakrau ba nak kalian government ru kadadon kemen sim ban support yang ki kumgi kini ki atlet kejongi ki bagi yo ban represent ya kan ka Khelo India Para Games. Bar kumjuru ngamla kanda ai ku ble ya nak sport department ke balak kersan rat ba nam tai Priska ban yo ban participate Pak kumjurung ai kublai kam tam se sangpliang ba don ringkat bangi ngadu pastang kan ka association bayalan nanti mambetul nanti yang ba hadu kan ka por nadu ka arpo tarik ba hadu ka arpunyo tarik kidan ka athletics ka archery kidan ka shooting ka don te bat shot put te kidan kini ki judo para judo tekidan mungkin keba san ligis sports ki bala include ka ni ka summer games maka dan ka jong ka sama ka para sama baka winter sama kalian ka kenhun ke jong ni ngimdi bangi jet mangi ka jet ka na Delhi baki pa kerteng shangi kamram ke jong pat bangilang bangin hapsan ni kini ki details ni ki jingdan kam nam ta ka jong ni na kalian ka jong ni pat ngimdi bangi jet mangi mo ke jet ka na Delhi baik na Delhi paki pa shangi nangi pat ki sa pa ka department in lekai ke athletics bin lekai ke leka shot put bat nakaliang government ru ngiyo ka positive response ba nakaliang ka jong ki long ki blackloy banyarap nakabenta ka jong kenhun ka jong ki barang thamai ka jinglek ka jong Priska binyo ka jing job yung so ba jela ka jong but iru kumanchun man batay ba di first para athletes nakajela ka jong ban lekai Khelo India nga kateng i Priska Pinggroup ngasong nga sa Habitat Society Ngasau kemen baha bang asya jet banit lekai na benta ka Khelo India. Ngasau kemen baha bang asya jet namar bang ngadi baningkong ban lek present nak ka benta ka Meghalaya ngadi lekai ya ka shot put F54. Kanai kadai ka sin ka baningkong jonga bang ngadi lekai tengan persyang teng bangan ban manonda jing job ya ka ri la jong.